Ngaingo yo blay sa chisin ya kabang yo pat banya sambat pi ling bana gatin ge jong blay ni kapor ngam tip haga ni kapor kat no ngot apning jong pi ki ba yo sngo we ya gatin ge jong blay henry ki bom kwa ban pedang ya ka haga jing im ge jong pi haga dot not ge jong pi ya ka ban apply haga jing im ge jong pi ngam tip kat no ngot apning jong pi ki ba yo sngo we ya ni ka kerteng ge jong jisu ge jing im ge jong pi henry ki bom pat pedang pat ya u haga jing im ge jong pi yo le se pidang sngo bha bar kita ge jing pen sngo bha jong ni ka perthai yo le se pidang sngo bha bar ge jing pen brai jangan ni do yo le se pidang sngoba bat ki kam auria jangan ni ka perthai ngam tip ya kata bat ngam kwa hiru bat tip henry ka khin ke jong blai ka maham la bi pule na artimoti kala nong ka basau khot ka balai bat ka basau ka ongkom ni namar ka por kanja habakin om sha skor ya ka jing hikai bajanai henry habaki don ki skor badai kia kenton halade ya ki nong hikai kat bakum ki jing kwa brai jong kihi bat kin ya pen pai no yala ki skor jong ki na ka jing shisha bat kin pen pai kmat sha ki puris kam ongga kten ge jong lai ki don kita ki skor ban yo sngo ki yo sngo te ki yo sngo tang bom kwa ban priang pat ya kata ka ki yo sngo ki kenton yala de ongga kten ge jong lai ya kita ki jing kwa brai ong ipi ka kten ge jong lai kapor kanja ha kapor ba pim kwa ban priang ya ka kten ge jong blai pim tip akata kapor dena mar kata kat ba pidang yo sngo ya kten ge jong blai go gi para shakri haut rai nga khot nga wer ya pi ban priang yo jisu ga jing im ge jong pi nga khot ya pi ban priang yo trai ga jing im ge pi namar de tang ma u te bala ban ai ga jing im onam don do we pat priang no yu menta pidang yo sngo menta namar pi pet ya ga video pidang yo sngo menta pin nom don na kawai pat kadau ban ong bangam pat yo sngo yo gospel pidang yo sngo menta pedang no yo menta wat nom pen up yo se ka por kan ja hakata ka ba pim pen sha skor ya ka jing hikai ba janai kumba khten ke jom lai ka ong wat nom kan ton ya ka te jing kwa brai ya la de ha ka dot not ke jom pe hende kan ton ya ka jing shisha na ka khten ke jom lai kan ton yo trai ka jing im ke jom pe knang ba pin long ki kun ke jom trai namar ka khtien ke jong blai ka kren shai wan nam kenton wan nam sko bang ban pai she kita ki puris kam kai ha ga jing em ge jopi ki ba shu pen lut por bar ka ni ka prothai ki ba shu pen long kam kai ge jing em ge jopi bar ka ni ka prothai ka ban ya lam ru ye phi she ga jing yap de namar kata sngap i ka khtien ge jong blai kat ba pidang yo sngo menta sngap i ka khtien ge jong blai ho yo le se pila yo sngo menta pim pat pidang yo jisu men chwa pidang no menta ka ni ge ding dei ka por na menta ka jong pi kadang dei kapor kadang biang nama tak jong pi pedang no yo try menta lada pi pam lada pi la yo sngo yo ya ka kten ge jong blai menchwa pedang le kiar na ka kam le le ngong pi menta pedang yo sngo pedang no duai dem ko si open map yo try ya ge baro ba pi bela le u try u la ban map ban thau thmai ya ge jing im ge jong pi dei tang try bala ban thau thmai anam don manu pi dei namar kata pedang yo jisu bon thau thmai ge jing im ge jong pi wanam kwa shu ban kenton ya kita ki jing kwa brai wanam kwa shu ban kenton ya kita ki puris kam kai ge jing im ge jong pi hende kenton no ya ge ha ga jaka jong kita ki bom shisha ha ga jaka jong kita ki jing penjot na ge jing im pi kenton no da ka jing shisha da ka kten ge jong lai kenton no da ka jing shisha da ka ban ngai hau trai kenton no da ka jing shisha da ka ba pen ngam ya lade bat ka kten ge jong lai de na mar kata nga kwa ban penyo sgo ipi ni kapor namar ka kten ka jong blai ka maham oi pi ka kren shai namar ka por kan jam kten ka jong blai haba kim pen sha ya lagi jong skor henry pen ban ki pen sha skor hai kita ki purs kam kai ki pen sha skor ya lade hai kita ki ba hikai bakala ka jing em henry kwa ban khot ban wer nama ta ka jong pi kan ne gede jing shisha kan ne gede ka kten ka jong blai nama ta ka jong pi ban pen em nama ta jong pi we pai we de mar ta pedang ya ka jing em jong pi ba pin yo ya ka jing em ka ba thmai om shu ka jing em ka ba rim ka jong pi la da pi la long ba le auria man shwa kam le le bo trai cham thau pi la da pi la wan chu trai la da pi la long ye ba klim om le le la da pi long ke ba la thok ke ba shu ko ram le le la da pi la long ke ba kum no om le le u trai dang pedang ya ka jing em ka jong pi la da pi kloi ban pedang yo trai ki briu yo la se kim la shu ban pedang pi hen trai dang pedang pi de mar kata pedang no yo jisu pedang no yo jisu ka jing em ka jong pi de tang u bala ban map ki pop ki jong pi de tang u bala ban map ki pop ki jong pi pedang yo trai da pi pedang wat nom pen e shu ko ma pi pen e man shwa pedang no yo trai yo la se ka por
kan poi haga bakut ngam ngimtip aga jing im ga jang am jong pi namar ka jing yap kalong kum nong tu kala banwan shibet dapil atia pimpat pedang yau trai shano pin lek jing im ga jong pi lada ka jing yap kanwan lai shai pin lek gom no lada pimpat pedang yau jisu ga jing im ga jong pi lada ka jing yap marsin dep ban yo sko yini ka ktin ga jong blai kanwan ga jing im ga jong pi shano pin penlut ya ka bom jikut ga jong pi lada khalam utrai ga jing im ga jong pi de namar ka pedang yau jisu ga jing im jong pi pedang no ya ka ktin ga jong trai namar ka de ka ktin ga shisha ya ka e baro ka bala tho ngong i pilas dang ban pendep de namar ka ta ktin ga jong blai ka long ga shisha pedang yau jisu de tang u ba de ba shisha ba de tang u blai ba shisha sing ba bom jikut onam don bala ban shok pa jisu lai tang na de namar ka pinon kam yau jisu ga jing im jong pi pedang yau jisu bata wat pen e shok kuma pi pen e man shwa pen skorit no pen hapo no yala de namaru jisu oi pi umde bo sarong umde bo pen kesan yala de ende umde bo skorit adu kata-kata de namar kata pedang yau jisu pin yo e jisu skorit ba pin yo ru e jing ka batamai ngets ka mutran kur khu pi ublei no pen sle e jing